Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba VGK kinta ubadai unong ya sat an bapau ke jela. Ula penbena ba ula mino nakasengsan Partai Bharatiya Janata Party hadin saw benai tam ke jinglait penyasok jong ubat ketika seng haka arpu pratrik unai weng arajar arpu ar. Habaya keren bat kilat patai kubor haka sniba ar ka arpu santrik uyayong arajar arpu lai ha shlong press club. Uba VGK ula ong baka jingrung jong u ketika seng kaden namar bo ukwa bantre kam khambha shusu nagabenta ka bha kamiat jingki pat ba nong songsnong jong kejela baro ka wei Henry kalong ka bas ngosi pat baka jinglet penyasok jong u ber ketika seng kalong le no ai namar ka seng kam ju khot ne pentip u la da don kino ki jingelang jong ka seng bat kam ju benset kam hiru u Uba kinta ulayat ho bahaka arphoterik ubnaya yong arajar arpulai ula ino kam kumudkhot kaseng BJP Meghalaya Pradesh baruba kinta ulayat ho bahadin ke jingshim rai jong uban ino kam kumudkhot na kaseng BJP kamshim ladon satya kanu gunu jingwan keren yu neki nongelam neki nongbat kam hapo kateka seng penbenang penting ba haka arphoterik jong ubnaya April arpulai ngala resign naka BJP Meghalaya Pradesh ngala pa yakani ga city hakani ga jo tarik arpo tarik April arpo pulai but katum ka kani ga signature hone ka office jong ka BJP hapo slot kala receive kani but ngapo kono hakani ga bor ba hadin mangla penpau ba ko ban like no na kajilong member jong ka BJP Meghalaya Pradesh kamsimdon kanono kajing contact na kanang president na kanang wiki office balance namtip la kanang city ko jonga kala poy ni am shaki jong president nei namla do kan confirm ani ba hani kajing sign ka jong president na te hagni kapor lesi kala wandan kajing kli na kada ho yu ba kwa bandino na kanang party BJP hagni kapor dengan sekolah penmenai paiba ba ngala join ho November arpo ya ke parti BJP daga jingtumu ban trai kam susu no mentang jingmaha jo ke jai bendeu ba kastil ko kowe te kalong deki ke ba susi ba ke jingjoin jonga ke parti kalong denoi nomor ba hadu kini kisi kam sindon kanono ke jingkhot ya bandon ki meetings ne ban aikam ajam ne bangan le kanu ka kam nam ta jing ha jong state te nakwa ban penpau lu ni ba masulong thik kum ketu kasla ka super ha slau te ngasu ba kat magaran per kan ha parat te ndre da ka ngam julok sakali kasla ka kamanto isu na te nga kabha hi ba ngami ngapor ka dei ban ni but collection ya kani ka buksian ban mi no na kani political party but menjadi kemu leader but kikam kijam jonga ki kren khamjam habang le tige male namta ki bahai jong ke brio jongari but kata ki jong every ke jonga ka ndu te hakni ka por ka sukwa pentit ki parlok parjol parfai ba kladon ka jing bakla linti ke jonga ba kladon ka jing ki no klampoi ka jing thut na kano jing tho na ka jing bakla di ke jonga mo na se na ban bakla ke jing jonga no ba tikho ba jing thut ma la jing thut na ka la don ka sawan ka por ka ba jadan ta kano no ka sai ngam te te yam ta hi ngam don ta shu ba kano ka political parties te ganai tre ban kta ki issues ki ba affect ka jai bendeu ba ka lawe ki khol ki ti jong ka election but ka performance jong ka BJP ya ka election kade ka jingsha ba ilayo arut ki candidate ki pala job ka BJP ta ba sambor sulai ba AL hack ndre na skwa ban pa kade ka po kanda trends pal ka performance jong ka party BJP hakane election ndre na skwa kren kindat ba sambor sulai ba AL hack kabagana suku kalau iba sambor sulai yang nak kanu political party political party kemudian aku iharu anu iki job namaki lalaki paiba kita moni iba
iba sambal sulai iba job naman na kiri ikam di job ini te fina kren sipang iba resender hek imla den naman ini beri bela tai kam bat ki paiba nak tu ke konsulsi ki di naman gilayo iba AL hek yang nak kongres job yang nak dicipir nak kaya moment pada dari yang independen di job itu tekini argot ki kartam hi ki beri ki ba kiba ang makindram ki sejarah stomach dan ki at kiri ki beri ki constituents kamu ki paiba ki para